Sasisen pan kuble ye phi baro bat pidang ye pe ye ka kubor jong u mau por. Habeng ni ya cheprang bat ka kubor hagani ko por tungin ye pe ye ki mat ke bakong san jong ka kubor kumni. E kam president u ba ro wel lingdo lom jingalang kirke ke NPP banjet ya wei u president. Ki samla pule basakut ha Ukraine ki don haga jaka bashngain. Arpunyo terik kin poishe India ong u deputy CM. Yo bat ki pulit ya ki breu bara tiar pen bethai bawan na kliirian. Mi madan bat shongkalain mangor ki nonghi kai school ad hoc bandawa ya ka hok. Ngin nang tre shitom ban kintiu ya ki samlai le kai ka than ong u president ka jongsha sport club. Kaksha thup harut shdong umli. Play pa ba mentry sport ya ka stadium mi le kai football ba ar point kandai puklur ha saw soyong. Ka Executive Committee jong ka National People's Party NPP jong ka Southwest Khas Hills District banta ka sngi hapo ka jengelam jong u president uba kitball nongrem kilalum kirke ia ka jengelang banjit thamaino ia u president ba pura new ad hoc president uban long unong ngelam jong ka NPP mau kurwat block ha ka ba na kaliang jong ki pat ba nong kershan kilewan lang shijaka banye perkhat bat banye mirjing mot lang kani kalami hadin ka jing e no kam basendet jong u president barang ba jong ka NPP mau kurwat block uba rowel lengdo ubadi usumbut menteri barim jong ke sarkar jala bat kumju ru unong mi ikmat barim jong ka mau kurwat constituency hakini gisnem ke beladam hadin jong ka jinge mir jingmut sani bha da ka we ka sur ka jingalang hakini gisngi kalarai banjit no ya uba e nongrem kumu ad hoc president uba delings naitang bat uba bat bok shisha marwin kumki secretary nangta uba lam plankton lengkhoi kum u treasurer bat kentup ye ki arpasan ngut kit khot ka executive committee hakani gesngi laidon lang kiwi pat kiru khmat nadu uba Envin Kharaswai MLA MDC barim jong kamau krawat constituency kanong yelam jong ke NPP women swing ka kong di lengdo lembat kiwi pat kiri orang ba ka hakani ka por gisngo ban patpau ka jing kemen ka ba kraw na marbat hadin ka ba pi ayu i ya ka jing i no kam ka ba sendet jong i ba well lengdo gari no ngelam jong i jong ka block executive committee jong ka mau kurwat block hang ni te nga nakaliang jong aku district president nglapha ya ka jing tip sakini ki nong tre party ki barang don hapo jong ka mau kurwat ban ong ba pin khot kerti ya ka meeting ban ta ka step ban ya kren lani ban jet ya kinong ki kam la kalong ha do jong ka ad hoc ru ban panyat bet ki kam jong ka party kham da bu ten ya ha ka step nga patpau jing sukmen bat ka jing ai khublai na kongi pat ba jong ka mau kurwat bahaka por ko balang kot ru kliawan kat ni mentaka step nam taban pentulun susu iki kam jong ka party te kalau ngajing kemen yang ban ya thu happy ba mentang la yo ya ka ad hoc committee ka pan ya sat iki kam jong ka block hapo jing ilam jong iba ala star nong ram rengkan berkat tim ko jong i haba kentup ya ki general secretary bat ki member ki bapun ki ba ngila yo ik ban jajit mentaka sngi hangi ngi doru working president jong i ba Envin Kharaswai sa hi ka jing kren jong iro de halor ka city ilo kam jong ba well ngai ka jibabon nangi ngi nang yakan mau ba dang arpanai mensua au riu trik jong ba di sembar nang bakla jong snam ajar poi nang sujet thamai ya ba well pano president jong i de hakatu ko por na leng jong i la priang subha bat ila long nong ilam jong i hadu kanai ko por ba ila ai ka city ino kam te haka city ino kam kon na su ye thu e phi ba i ba wel ikham pan pau kanu ka daw lat tang ka wei ka daw ka ta ka long ba i pan pau hang tu ba namar ka jing bom haka jing long temen gi ngi im su la su yang panang peteng yang pan trei nam ta ka party na ka daw ila ai no ya ka city ino kam pa jong i te na kaleng jungi mta ka step la sim na ko ka sor ba ta ko ka rai ba ngin pediang ya ka city ino kam jong i ba wel kum ba ka long khubor jong iba di barlan haki social media nang i ba katon ka jing ya kren jong kita ki briu ki ba di barlan yo sngo hata ka hol ba ki don ki ba ong ba ki di ong ba ki ma dia pet no kita me kwa pet tinga so ban ong ba nakalian jonga nadu bang sinti kum district president bat ngaju idon barapor bat ka blok mo korwan haman ki meeting ngam ju yo sngo ye ka ba kum kata ten rei ngam ju iro yo ba di barlan bo wan meeting watang sisenro kata ketiga bangakwa ban pensai ya kene ka jing kan tho jong ba di barlan namar ba ban ong bangi ngi de ki breu bu kwa ban be breu kam long kom ta
ngatrai PUI ki statement ki bangadang Asian ngaong ba ka parti ki jugi kadang don kampun ki nong kerja di hakan ni kapor ngamot pan saya kan ni dang bang kerpadu ya ki pa nong kerja jo ka parti NPP ha mau kerbat ba ki nom sutu baklai kan ni ngakot ngawer bat ka parti ki jugi kadang kelut pin sobhaban wan ka weru ko pan pentep ba ngindon ya ka meeting ha ka arpo pratrek jom tau benai bangin pediang burom ya uba Stalin dingdo retired MCS officer ubala ai da kasiti ban join ban room hakani ka parti jungi la khamsla ti hakani ka arpo pratrik ngin penlong da ka meeting ka ba kham he ka ba ngin sa pediang burom i ti kitu ki baton ka jing sngo mensim yunu orang ba lani kitu ki badang don ka mensim ha ka parti ki jungi pen sobha ban pen i ka ta pikir sa ne parti da ka ba pinwan ha ka te kasngi bat nganget ba ha ka tu kasngi pin sayu i pin sasaki ya ka jing don jong ki preu ha ka parti jungi nganom breu ba warwal ne breu jong badeng ben kum kami ke je kan mau perwat kanom don syu ka kum kata la pin ong kata mene ha ka meeting jungi ka bangampoi berkat kiton ki breu ki jong ba dei ki ba juga san bi balong ki dai hat jong ba rowel hakini ki por la dat kum jong ba island star nong rem ki jong kong dilian di badang ba buram idon lengkap membangi kita ki nong kersan jong ba rowel hanga kami syu kata ban ong ba ki nong kersan jong no haba kila dei ki NPP nga kendai baki ne ki dei ki breu jongka NPP family na takadaw ya kitu ki bompat wanru nga khot nga wer sia kan ni gajing yalang ba pinyo slow ya kan dong rem ka ba nakaliang jongi ngin sa pensai ha ka dei bat ka nong rem jongka parti ke chumi nakaliang jonga nga snow ba ki ba jongi nang ne napo mo korwat ki ba dei ki nong kersan jongka parti NPP kila ai si sai ka buram nang ta jong barwel da ka ba kila jit di ubon nong presiden bangelam ng parti teban ong ba ngi kempurom yo barwel kata kam la ban long namar ba ka kam nong yalam ya ka blok ru da IT hi ha barwel nang tala da pi pai ka parti NPP ru ka rom hi barwel da ka ba ai ka pos ko charman po jong state teban ong hi ba ka parti ka don kanu ka jing le bain na nega jing kentai yo barwel kan nom don ka bukum kata nakaleng jugi ngi burom hai barwel nakaleng juga le khamtam ma theni ukum u pa jong san himasima ba yalam ya kenika dong ka than bat kerpang yang ngaru maso mangalong kerpang bai barwel ka bangadon ban ong hang ne kalong ba wat la da imdon syu ha kenika parti jong iru nga ai ya ki kenten ka khu ka do i marwel ba hap dang jong temen jong i wala ri la i yang i na parti ru Andrei ila resign na kapus presiden kung makapau Andrei nagaling juga ngasoban kitbok kitwang manbo ijing duay kerpang hublay ba imarwel nang yo susu ikimet ki bakoy pakya nang lesuman te ngaru kung kaway nagi no Christian jong ka parti NPP banda apan ong ru bangade ka kentay ka banen kong bandrung ha ka parti NPP na du kasinam khat arhajar khat niyaw ka balong scam hido sar jim sang ni ha po hol mo kurwan tinggal dia kentek banding kong tamban room hapo ka sang NPP dai tang hang ni hapo mo kruat ndre long baro ka sarwa su ngade kentek banding kong tinggal sengoba ngam don daw parti bar so hi parti to jukren ru ki meeting kham tam ka hau benai September bo sar James wan hang tiarang tong buruan kan mau barwan lumlang ngi ki brio jong ka parti hadin bangile adon baro ka we ka sarwes tinggal kan saya yang tu ba ngada ong ba rada baro kin pet ru kubun ngamar we ngan sa ka parti NPP baka ta ka kan ta kan long ka record ha ka partai bro ko we ba ha mau kurut ka don pang ka we ka NPP pai we record NPP ngara kren ya ka kantin ti yo le si ki brio ki laban artatin ki ong ba namar bang ide ki nong but hak ti hakijat jong iba ruel ka por ba ngirang don lang bat imo Tinggal nga pada ngada nak NPP ngada keren saya kata bangat ngai ke parti NPP bangadon dari parti NPP but dei bang kit kam tang ni hapo blok rei ki ai ru nga kapus kuni vice president joka state woman swing ti kata ke kapus jong hapo jong NPP tinggal so but hadin bang ila yo ban project ye isar esding do lelai kum i kandidat hakani ka parti jongi lanang kamjan susu na marang sutu bagi don ki brio kibana katan jongi kibala ban kit ban ba hadin bangila perkat hanta ba manu bala ban kit ban ba ban sim ki biang naka haka konstitusi jongi haka naka hadin bai baru well ong bangam lo asu ban kit ban election
tinggi ukumu beri ubalawan rai ki development bar ko ngalapan ong ba pra kendak ku pra persen kade ka development kawan rak dama i hang ne mau keluar ngalapan kubur ya kata ti radin ba mai ong bangam la syu ban kit ban ba ya ka ni ka kam nomor bang la sulong temen ti legit hang tai kandid ya kita ki ban ya nungin project kum kandidat ti sar access ding do ka poli dang don ka service ti da ka ba ya perkat lang tangam juga meeting bagi perkat lang ta ya ka mau keluar konstitusi jungi tikil awan ban kli i bat ban penkongu i ba in simti ya ka kam hadin jong i madeng ruel lima iru da kam sim ka basukian am ta ka dong tan tikila simti i la kongu i la penkongu ya la dia ba in sim ya ka kam tina du ka por kam sim jong ngala don bet ba nila don project kandidat na du ka senem arhajar kat kendai ka jian ti ngala sim be ka sim jong ngala kli ki brio hang ne hang tai ru wat haki ha office party hang tai shilong ru se tu be tu ki nong kit kam hang tu ki he ki hang tu se tu bang don project kandidat ubala bit ba nomor bahadin ba un se no ya ka kam hakari ulah ditayat ya ka kam ha un senem arhajar arpuar puai tikamut ba mai insa hinti ya kene ka kam ba ngasno ba ngaraso kemana du kata-kata nomor ba nakadong katai ngajong gidon kibriu kibala la ban kit ban ba bat nghala ban ong ba ma ilile nomor ba idei hi ibriu bela long ila long hi riu thau an na du menu kum i officer sarkar la bat kum i video la bat kum i edisi nang ta sa SDO Sibil Haranikor ka bakadu ti la de lupa riu thau an reso komen reso sarong du kata-kata ba parti NPP jungi kayo ia bokumu ni breu ban tenrong ia ka kam bat kuboong kiwe ngayo so baki don kiwe ngayo so bak social media ba kinomo kruat ki kwa kumni kumtai de ni ya kijing sisang ni don sibun nadu kisnem bampat kaya ngadu ngila don kiri orang ba hang ni ki ban ki ban ba kumi madang ruel ibede tradisional nang ni ban ki ban ba ya ka dong ka tan ti mentali lei ladangi ong kumut kap no spa mut kap hajar mut kiri orang ba ki bala ala ban kit biya ka kia ka shon hakane ka dong ka tan iba ki bala long fit ban ya airem hakata ka ka election ban long kinong tauan ha po ka dor bar tauan te kejing so jonga kumut ngindon kan ki banapar ban ong bakin wan tuklar ya kan ka konstituensi jongi nomor bangid nang dia na po konstituensi la jong ngidon daki hajar ki bala ala ban kit ya kakam lagi ong ki loyar kan nos pungut ngidon lagi ong ki officer MCS kum i sar stilir rukat no ngidon sibun ki rurang ba ki bala ban kit ya kadong ka tanjongi dengan raso sarong ya la dia bangadon hakan ka parti NPP bat ngiyo ya project kandidat bangila depan project na do kasnam arhajar kat khandai kata film la ban ong kan ompa ka klain de katur ka shong gi trai jongi lamrang i trai wardangi i ba ka klain kan no kan nom la ban ompa ngin su kai so klan trai klan brak klan briang te ngi hap ya ka ban trai sitom ngi bong ba ka klain pura rengi dan don kami ka ban pen klain chu na ka ban ta ka ting jo kandidat ya ka bangi project resign te baro ke office bearer stand di son haga jing so tu jangan ngin kalau buktan te ngam desu working president ladang yang ngaperkhat ya kata ka lada legally ke ngalam no te ndrei lada kan no ke kam ki entrust na kalian ke no party kumbang ili lain bangin don na ke NPP na do ba sedang te ngin trai bet lagi ai ke no kam ki ai ka kam ka berit ne ka crown trai na ka benta bangin yo bania organize ya kata parti te kane ka parti te i sebelum ke jiso no bersih tentang apa no yalam bahakmat baru resign kumne na ka kam presiden tenre katu ke siti ka pausai ba resign kan kamu presiden ha ke jing long temen kapan pau ba ha parti nangdon pau kumta te ngasarai ba Lalu bangla usah ai buat ai borla mengi usah ai ka advice la nega kanu kan jaji ai minse mengi di ku kerdo tela da la syuru kata ka syong hu ten ringi ngim don kanu kajing sengau naga banta jongi namar ba la bhai konstituensi la bhai ki pain ba la bhai ka nega dong tan baro but ngasu sengau tanga we kajing sengau jina kalumba ka
don ka to ka ni jing snow ko ba kham tam to jing ong ba i kwa pha le ra ki ba haye no tangi tai ni le election ni ba haye ta ki jing snow no ba bahaya baru ba developan de persa je u la se le man ko no tam ba pai ba ki man ring so ong kum do ni kan kan tai na dai ka tai pai ba te MDC election na wan na ka wei party ban wan kisan ba developan dan ring le persang bersan teng tam ba pai ba om pediang so ong kum do tingi nan kan no ke jing so kata ke syang ti dai ni burom dia ka jingelam ke jaki na dai maki ki bala sandur ye party NPP kum ba kalong kum ni hang ni mo ruat te kum balong ban akit metan lan presiden joka district kum ju presiden bamta te so ba ikit po kiru yang na bamta yang baru wel ban bamta ba de berlandru bala penolong parti kum ni parti kana ya safran lara maki kim so de isu ke ban etril men ong kum rel da dei ban ong kidang la tinginda so ba e bakin wan ban etril lang biang kanang ba kan parti kan klaim Baru kini students kena po India jom ke balik seti po you ke balik ban pulih yang tiap po Ukraine kum bakalong ni don bok boleh kurku ya daya ki hakabakam don kono ke jia ka basnusi baru kidon hake jaka ka balong si namar ba kila alert pa na kalian juga na kalian juga embassy juga India jom ya beton Ukraine ba kide ban song hake jaka ka ba long si ka jaka ka namdon kanu ka jingjia ka basnusi pina kaliang jongi ka state government tenglai kren bat ka Ministry of External Affairs mening akaban lai kren meting na rusodong na kaliang minister la ai assurance ba kin arrange ka ka special flight na mata ka student ki ba mdei tang na mekala tenlai pero keleng jong ka India jongi telakum nuru imat haka arpnyo trip kila po sini sepo kali India la jong but ya kanika flight crew kin arrange na kaliang jong ka Government of India akaba kin I free of cost ndot kam man siu tigla pendek ki special flight Malaysia ya borok ki student na po Ukraine borok we ki badon mat indunai ka po ajar ngut kindot te hangi amigla ka bengiyo ya record more or less lang do hangut kindot tenlei ngampat da confirm ka tala se yo dang dot su sakat ngut tenlei kum bengiyo ka peteng mat ko ba prangut kidon te kinyawan lang da ka ju ka special flight ka ba ka sarkar India kan bergerak. Lakum nuru harus nyutri atlet lawan poin sepoka real jom. Ini kau akan nak kalian jongi ka state government ka bangi pa ya ka jing petip syaki kemeki pa kinum kus lai kinum merit mesir kumangong pi namar baki kon joki kilong sir bat kit poiru dak masuk pasai japo la ka jongkari. Hagini ki kerja ski ki banwan. Katkum ka kubar bala pelait da Superintendent of Police ka Ribhoy u Giri Prasad IPS le to ba ka arfa sautrik u rempang araja arpuar katnat pulit ka leyo ye ka jingtip ka batikna syapang we u briu harangkat kinong rap jong u ki badangwan na kathan clearian hakwe ka kali LMB bat la subajur bakikit ye kitiat pen bethai hakani ka jing yo jingtip ki pulit DEF jong ka Ribhoy haka jinga trilang bat ka Assam Rifle kilami bat koi pat ka kanhun jongki kalai sno oktilang haka naga party habernihat bat ka kanhun ki pulit ka bernihat outpost bat ki brejong ka Assam Rifle kilayo ban khang kudong no ya kati ka kali habak hadu ha kapor khatwi shite ngai ei men met layo bon kurup ya kawai ka kali ka badon ya u number AS01BE Laipra not bat ha ka jing talasi layo bon kurup no khat khandai sunduk ki New Gel Galatin Stick bakot hadu arspa khandai point khandai pulai kilo ka jingkhia san totally ki aluminium instantaneous electric detonators but arajat li ki Indira special ordinary detonators nakatiga kali kabom shimla don satia ka kot kasla ka babyang ban pen I bakilayo obor ban kit ye kiti pen bethai haka bai dei bat kane lakam no ya laingut ki breu ki be don menta bat kane ka kam ka bashir khai bat ru la kan tiu jingtho katkum ka criminal case hapo kanong po police station to 2022. So around in the afternoon, so we got information from a reliable source that a vehicle carrying explosive substances that may be illegal in nature is being transported from Jeddah Hills and might proceed towards Guwahati. So Meghalaya Police along with Assam Rifles
in coordination with Assam Rifles, we had set up a joint Naka in the evening yesterday on 24/2/2022. So the Naka checking was happening and all the vehicles, light vehicles, were checked. And around 11:30 p.m. 24 yesterday, so one vehicle was intercepted. The vehicle number is A01B3800. So around 11:30 p.m. after interception, then it was found that with a joint team of Assam Rifles and Revoy Police, that the vehicle contained almost 209 kgs of gelatin sticks, Neogel gelatin sticks, 50 numbers of aluminium electronic detonators, and almost 2000 special ordinary detonators were recovered from the vehicle. In this connection, 3 persons have been arrested. Non-PO PS case number 33/2022 under Section 5A of Explosive Substances Act has also been registered under non-PO PS. And in this connection, almost 3 mobile phones also were seized, and the vehicle also carrying the illegal explosive substances also were seized. So the team was under DSP Crime, non-PO, and headed by IC Banihar. So they have also now investigating the case of the origin as well as where the materials were to be delivered. So in this connection, the investigation is still going on. Harangkat lang bat kiwi kinong hikay ad hoc jong ke Jela Meghalaya kinong hikay ad hoc Upper Primary School ki bana East Giant Hill District ru menta kesngi kilami madan hasurok hakli riat ban shong kelany mongor ban penpau ya kajing sukhia jongki ya kajing kuman jong ke sarkar ya kajing dawa jong ke Meghalaya Upper Primary School Teachers Association nakapo shakapor ban perkhat lem ban kintiu ya ketulop jong kinong hikay ad hoc kabakat kum kapang pedeng bagi labu equal pay for equal work. Habakran Shakilat Pathai Kubor, u President ka Mupsta East Giant Hills, u babu evidence shadap manar, ulai itu batong, nado bangila penlong ya conference Hagaro Hills, kata men ka arfin yaw tarik umlai banyaw arajar kat pra, ka sorkar lang bau menteri rangba, kalau kular ban pej, bat simkia, ban kintiu no ya ki school ad hoc, kibadan hadu praspa asau teli, syaka kerdan deficit system, Henry kani hadu menta kadang jarjar, kabapla kalong ba nado usnem arajar kat kendai, ka sorkar kalasam, syabaro kinong hikai Upper Primary ad hoc, ya ki form ban pendam, kabadai na kabenta ke deficit, Henry omla bantip ba kani ke form menta syai kalaja namar hadu menta ompat cem layu ya ki dak kishin ba ka sorkar kalale na kabenta kinong hikai school ad hoc, habakren halo ka jing khang kerdem ka bashi sngi ya ki school Upper Primary hapo ka district u secretary jong ka Mopsta East Giant Hills District u babu heldes dekhar ulaong bangi snotho ba ka jingkang kerdep ya ki school menta gasngi kalong shisha ka jingdo ka bakrawe ki kina school Henry ngimman se banmi bandawa ya ki non kam jungi ha East Giant Hills District ki dan hadu arfan reutli ki school ki bla shukhang kerdep no menta gasngi bat ki don kum bashi spa saungut ki no hika school ad hoc ha East Giant Hill District kumta la kerpat ya ka sarkar bakan perkhat lem ya ki kumju kumbalong ka phang peneng equal pay for equal work. Burong ni iwarok no hikai ini iki no hikai kakam yang ita ulai siskur Andre kacingkan yang po yang imban se hapoi sini iya kiskur ad hoc emi kembali sungut to kwa kacing ya teliu man kebor nei te daw i hap khang ye skur yang iyo poi sini to ladam em kacing ya teli imyi uyenya kepor do ite hik dai subon kau kan kong ya ni kepor urang kami media bar em pat ni kepor ta hang ni kepor kam rayoy ka jinglang man ka jing ki kam ki pran kai kam ratip ni gasni to gasni wa jing snau dok yang wa kro nak benta ndap yang khamtam ka jing ular yang sarkar ram pemban si yu khang ki skur ati bi wa ka jing khang ki skur man ka jing dok wa kro ya gino hikai gi kena khamtam Indra imban sih hab yaki ina benta wa fat ina benta yo iya kata ga jing diman yongi nak benta naga sarkar yo ga ni sarkar memu ken sting go nak benta gi jing angnot yang ni kat kam ga jing diman ki Indra kular go klem mem gunu ga jing le yang ka le ne ga jing bab yang ka ram temban sih nam ta ni gesni khangno iya geskur nang tani kisni waro i kam gan ka emi kam wa arfun rutli geskur po yang ke distrik yang kino hikai la am ikam wajis pak songut kino hikai apo yang ke distrik yang ikam kino hikai ad hoc yang ke UP karam ten neges ni to da hanglut yang skor waro nak benta uyaki la ne umi simadan
kam ni gesing dia chong kalain mengor kam hagani githau ban si umi asurok nak mentau pun imi ya I kam au krei kam ada ong kan juga boto yang itu equal p for equal 1 to de ka baburom ya ki paranong hikai chongi ki ba isimenta hagane ga jing yeshong ban pau kita ka jing stom jongi kum kinong hikai ad hoc hapo mi khalia namar na kapor se kapor ngila yekhi kumne ngila tho ya ke memorandum ngila karpat ya ke sarkar tenrei hakapor jong umukul ngila yo ya ke tuga chis pa persen enhancement te mentapat de ngila dep dawa nakani ga sarkar MDA bahkan ayangi ngila dawa ya ke tuga deposit system lani ke tuga ba kila dep napok central body kila dep khenya ke tuga percentage tenrei ngidang yai up kemilente hadu menta ngi ngimpat yo ya kata ga jing dawa jonge namar ngi kwa ban yo ya kata ga baki ong daga tin hareng equal work for equal pay namar ke jing tre jonge kalong nadu khandai beje hadu lai beje ke jing siu pat de kam yahap pe ke jing kiu kitier kayo kahat menta kalak long coba palat henrei ledai yanu jor bat kajing yo jongi kinong hikai bat kajing tre jongi kami hap show tiban pendap ya kajing kesem yang melak show ban pendap ya kajing don kam ki kun hakuban pendek school hakuban pendap ya kabam kedi haying mentangel asem sitom kajing kordit jongi kinong hikai ad hoc kalong coba palat ti kumta kajing sisya menta kasngi kamdei kasngi cuti kadai kasngi bangi penlong school tingim ban se da kajing thangan ngila ki kun ki kena school menta ngila khangi ke school ban wan shong kelain hangne ban dawa ya kajing thangan jonge namar ngimla ban sya haba kat po kat thangan kumnu ngila ban tre pat ya ka sarkar da kababurom bat da kabasnya red kum kinong hikai ad hoc hapo ka district jongi bat haga mekhalia hi barok wei bakan sngau bha ban sngap bat phai khmat singi kinong hikai ki batrei sitom ban pan bha pan miat ya ka state jongi hi barok wei ban sngap ya ka jing dawa jongi bat ban pen orlong ya ka ne ka jing dawa jongi kinong hikai knap gin la ban pen biang ya ka ta ka jing don kam jongi hakaliang ka met kham tam te tangkane hi tharai ki kinong mi khmat jongi thrai ki las ngau tho he kile yo ya ka jing sitom ka jing jinjar jongi te tang kata he na kaliang jongi kinong hikai kbishbon adeu presiden jong ka mobsta unit is Jaiti Hills district tahang ni demi susurok kum kinong hikai nagabanta ka jing kuman jong ka sarkar MDA ka jongi agabiyade bat ban kentiu ya ka yaki enoi ka ad hoc cha ka deposit system kat kum kajing kemau jonga nadu siajar kandai spa kandai po ka last upgradation to for upgradation from ad hoc to deposit dan rei lakat nusin ngila yami susurok ka sarkar kampatio lakat nusin ngila ikendu yu ka sarkar bunsin ka ong examen nakwa ban tempau ni ba habang ikinong hikai bunsin ngi examen ngi saj ai gi result gi kena rei ka sarkar pat kasakot baitang ha ka examen man kapor hadu umta kasngi ka result kamdan ta katkum gajing pelong yang i kane ka jing ka sit in silent demonstration ko pamta kasngi nang ba kajing rai jong ka CEC kabalon ngilong hasilong baro ka way ka state Meghalaya haman la ki district ni penlong ta kasngi da kajing rai jong ka CEC amde bangi persya ya ke sarkar bangi ya syong kumne ya sirok andrei kane gadai tang kajing kerpat gajing peni ya ke sarkar namar ngi thangan ma nyimdap chu ban pendap ya ke yeng kesam ya khon gikti namar kajing siu jongi ke ad hoc nong kai kelong ke barit da compare ya ki weipat kategori kinoi kai kumta imban se menhab yami no
namar kapor kalang yaj kadang telun kidor kitir kitar kimar kidang kiu rei ketulop jongi nadu ar hajar khat riu kadang sa haju kandiat dangi pha sekane ka sarkar ke jongi ke pemerintah ngidang long zero aga por jong ga sarkar ke bapnya dang long si pendesar mukul ngidang yo ya ka enhancement na kapor se kapor tegum ta ngimban sen hab yami no kumne ni kerpat ke sarkar iru nadu pangi pelong ya conference Sakaro Hills asanang ka ar penyau terik benai benyau arjat katra sarkar lang ba u Chief Minister bedon buram jongi lak kular panpej dane ban upgrade ya kini school ad hoc baro ke bedon pras pak sauteli sya ka deposit system hanrei kaneru adu menta mene kadang jarjar ta kawai pade kabang isngu pla ba hadu au arajar khat khandai ke sarkar kala ai yangi ke form baro ki UP jong ke ad hoc bat ke school agent mo baro kala ai ke form ban pendap na benta ke deposit hanrei kane ke form tip se ga ja adu mentaru nimyo yo kidak kisien ka ba ke sarkar kale na benta ke ni ke form ngai scam ba ke sarkar sin bagala ai ke form kadon hi ke sanction Andai dalam don ke sanction balai ke wan ai yangi aman na kinoi ka ngi pendap ya kene ke form. Dan kali yang jangan tang ketahi desibo. U Presiden Joka Jongsha Sports Club, u Bakshan Bok mensong ulong baka club, kanang treshi tom berkentiu, iki samlai lekai jong kadong katany, wala ki klempoi shiki kerdan makam shalor, menta kasamoy lekai second division. Habakran bar unong thok kubor, u Bakshan Bok mensong ule tu, baka wei ka bapenlong ka kanhun, ban omla ban poi shikathong menta ka samoy kadai namar ka jingbom yo bha ban practice naga jingban thut jong ka khlam jingpang ko bet khat khandai open pau ka jing ai khublei ye ka morang kadeng sports club wala kala hiar shaka kerdan third division henrei bakanang treshi tom kanaman kiu biang hakui per ka samoy kumjuru ikitim ki bla poi shikmat bakinang treshi tom shushu ulai khublei ru ye ka Shillong Sports Association ka balala ban penlong biang ye kene ka tournament wala pedeng ka jisha penthut jong kene ka khlam Ulai tu baka klub kakendu bun ke jing e abai shimbenta kene ka tournament khamtam lakalong haka jing ai jing hikai ki player ka platingka ki jaka practice nolor kiwe henry ukarman scam bada ke jing trailang jong ka shnong kinomi khamat bat kiwe kinsala ban penya syaprang ban kentiu ki samla jong ka dong ka than hi boro ka we sulong ba naduk bastang hi ngkong mo ni ai play ngkong shap play trek na la pernah ini bangin penkut ikani kekiam hadu kini kisni hak jing sisa komon siong no kade jing anak biang jomblei jing sisa kani kekiam bentak sini kade bangin hap pen first game tang ba la pen postpone mo hadu untuk por bahap pria bomlong sebenarnya kelara biang no seknika sekekiam duduk mentah bat ni mencur ikani jing rai nak yang ke Shillong Sports Association mo ba penyanyi kani ka second division tournament jong Muslim Archar Arpar bat kumbolong hi no min ong kuno ikini ka tournament mata ngila susim ya kini kabu paman simata sini kolong ba ni snow down ngata ka mesia mangin it ka sports no kum ya kamtam ni football break ka sports ka belong very familiar but belong favorite sports jongka mekalia hi bro kowe jong pendio juni bro kowe jawat dan tweet sports tum ka football hi impat susam kuat no habai dai bat kanika second division tournament keba penong ini ngilong kum ne mo nyimna mo berkiu sita first division ai akblei ini tim ki bla pois kmat te henry kicing bom ayu mo long nakadau jung ini kicing don ke pandemic kecik kre jung iru le se ngila pan kre hi tang bolong kam pada biang bah kadon kicing duna hang ni hang tai henry kumbolong hi ki players ngai i apo second division kumbangile na po ka team chungi na ki team chpi ni ba kilai rekador ba ki Premier League ki ba long nyim ong shu ba ki kidang saden i ba kila bit ha na po club chungi ki don ki players ba bit la se ban cher kapten hani mo ngan nomla te kemut tangkum tai ngin su ai kublai mo ka Shillong Sports Association ba la punya hai kini ke tournament bro kowe
bat kecing penlak sepenyat bet cuk silong person penong ini mo kiba it ka sports benginang kentiu susu iki kini kena samla kiban wan ban kibak don sya kata cingkrang ban nakio sprang hakni ka kam ni ka football suki So, syutu kena ka jing kai jung pina do sedang kan sin pi job kan sin pi ram kan sin pi kai. Kacing cop cumi ka ngi cop tang sisien persak ya belum siap bat ngi dron arsin te ngiram sisien te bat mata kesni ru ngi sipanila kai de substitute semua kumba tu ki player ki bangi pen crack ki bangi bu standby ma ki panila kai mata kesni te ngi i kacing la kai galong ba i si snow samut atat bat ngi i ba ki kena ngi kitu ki kena ki bangi pen crack ngi ba Lasham senam lo dapat nilai kai first 11 ni la don ketak cing ya mo nomor bang ailat kum klik sini nomor balai maring ailat khnang nomor bang isngotu ba hiar ngim hiar su kiur ngim kiu su bat ni air cing kublai kit bok kit yang ba ya ko orang kenang la da ka la hiar bat la ka hiar sepo ka third division ru kanang ilai bah bat bangin nai kendu biang haki turnamen ki ba kam he su nang ismat ya ki player si kumbolong mo ni strict hai ni covid ba ni practice professional ye simbat ikini ki players national tinggi belada vaksin baru ya kitu ki bangi khat yarap nabar mo idon katuk ningut sangut ringut ki bangi khat yarap nabar itu ni sim lagi belada vaksin bat i ba ni hapor praktis ni buat nanti ini protokol mo tinggal bu ke sarkar bat ni lek bahai kat bala te kecing praktis kolong baki atresitom hagi player na klub sini pen praktis ka maran senang kamaran ho kampat dabiang bah duk tata tong bat ni kerman skam lang ba kecing atresitom ka senang baki nom mat ba si bat wik ibor ba kamalor nginang yo susu kemaran kampaka nginang la susu pen praktis kampa susu nang nisma ka thong hi jungi walang ine apo kas connection lu kolong ba ngin kentiu yaki samla la ka jungi ka cela jungi la si nopo ka kadong than jungi lam kamtam wa ki chong sha sport club skari ko la rim tam nopo ka than makro sin ab di blok nang tai te let's say matam mo ki don di club ki bla nang kiu ki bla nang ni skmat tum kala ki rong ni bakla mi te bat nginang yai kentiu ya kaman sim it football bat nginang yai kentiu ki samla om bangin tang supan lolot bangin cham sekata kerdan kum ka club nrei ngin kentiu sai ni ki kna la kai ngin kentiu kaman sim ka chongki bat nang ta gan da ki labiang nangi rungin sakiu hi automatically mo kum mangyong la da ki don kaman sim ban yele ban kiu ka club chungi rupan kiu hi Kidan traki jing naka club hak jing simenta hak ni ka tournament. Ka jing te ka kabun ba ban ong ban hak bay day ban simenta ni tournament ka we yolong bet nangkong pitip hing iwan napo nang pendong mo yung ngi ke tim lokal ke tim nang pendong ka jing ka ban nangkong hi kemut baken ngi kendo kalong bet financially kembang yong te bat ru sakawai kalong ba ngim don kita ki profesional mo ki ban train hai ki kena jungin rai nis nodon bok ba ki don ketuk ni ki ba is ne ki ban menyarap untuk te kum ikut iba long mentar iwan yarap mo tambah ngim dayo por ban pengkre namar kadon ni pandemik bot ngim long very financially stable kan te ngi long ni lala him lum mala ban ni la hun ni la kunu ban ne akan condition but at least next year pat longin next season mo in team nginang kios kmat kakshay thup ka badon hajan jong gashnong umli west Khasi Hills kadai ka wini kikshat ka be itnat bha kathi kikshat ka jingai tang kumba 10 kilometer naka surok ba national highway badla dalit sya kathi kikshat habban ya naka surok PMGSY ka bahir sya gashnong laurapha ya ketika sya laban yo ikindiang nagkasurok Henry Banhiar sya ketika jaka dadade ki bom jumlin kinsyam shitombha bat ki hap banya chakmat sa kumba 10 kilometer bat sakiu yakawa hadu bakinda poi hatrai jong ketika sya saudong ketika jaka laker de ki khlau bat ladade hakapor bano phaisngi habaki jat kasngi ki phalang ba ha ketika sya ka jing itnat ka bomla ban batai namar ka penmi yo simpling ubashai pernai ba ketika sya kala ban kring bahaya kinong wan jungo kai khamtam nadu ubnai risau hadu ubnai jemang kadi ka ayom ka bapaka bha ban le jungo kai ya kati kaksai
Ubak bantai dor lengdo Menteri Bapet yiki kami lekai hapu kejela. Harengkat ubak samlin melengyang MLA haka singthok ding ke arpsan terik rempang arajar arpuwe. Ulayok ban pelipat ba ke stadium milekai football nika mini stadium haka senong umsau soyong. Kawai niki senong kabaha papo ke soyong constituency East Kasils district. Haka nika sengi pli stadium lodan langru ubak Sherbor Maulong MDC ba bisungo video ke soyong CNRD block ba Starbase Karjana saudara senong ke umsau. Kiri orang ba kilong kemilong kepa kikun samla kan tebat cenrang hadu kehep kibarit ka umsau kalayo ke stadium ke Bandung Tam hapo ka thain soyong bat kiwei pat ki constituency ki Bamarjan ha ka baga jinglut belate ke stadium kakot cak arklur kenai polak tingkah habakran ha ke jingalang uba samlin mangyang ulapan pau ke jingsu keman ba ke sengi lala ban pelipat ba ke stadium da ka bapan pau bakan long ke jingker khui ki samla ke senong bat ka thain hi borok kawei baki nang la ban kiu seprang haka kamil ekai ulong ru ba omdei tang haka senong henry ula deban pruidak bat keren yo menteri bantei sahi kiwi pat kisnong jong kathain soyong uba bantei dorleng do ulai khuble badiaro yo ba samlin mangyang ubala treshitom ban penyo ekanega stadium ulapan pau ba samlin udai ubri uba snguret bat badon ka jingkit kli nagam ta ka bha kamiat karoi ka par hapo ka constituency ulai thuru ba thong jong sarkar kalong ban phai khmat om tang ha kanong ba shlong henry bantei ki stadium wat hanong kandong ru kumta ukraman skam bada ka jingdon jong ka stadium kalong ka jiarap iki samla ka thain baki nang kiu shaprang ha ka kamel kai football ha ka nega sngi hadin balada ban plipat ba la penlong ru ika final football ha ka baka nongsken area barka soyong area kidiki atli ki tim ibalami banan ningkong ha ka nega stadium ha ka nega ji kun final kanong chicken area kalalong kaladu la pensyongkun ru ha ka nega sngi pli stadium lemba ki jingruai bat ki jingshat na ki hep ki barit bat ki kun samla kum unong nikmat ki bab ki jin yang kum umane adu kasnam hajar khatra ilong ke jingalang nangge bak ira ika kubur bak ondang kalajok akan mausa baka nega badan akas hijab upai ba apa hajar wansat hangi bak kat badang sa ngapet yaki ong mentara dik hijab barok ki satlut nangge sakmat ondang repsa sakaski kiniwangi syabwa bali dai nganle bak ngala pakhat ng tagu blame jeng kata ngan train ng kakababha yaw paipa jong ka soyong konstitusi bat ya kajalahi parokowi paipa kay ka bapi ong yang ba ka ne ka snong kumsaw lagon ki bong o ba samlin ura ailot ya snong kumsaw ngong kamde kuta nama ka ne ka snong kumsaw kalong karenyeng karenyot kepada mikmat kumbang saudar meni lewe mele nangi ke kumta hak jinglong jong ubril masen ki ke batia ni don kam ban pa soy khmat ke kumta kane ke snong umsao kane ke khmat ngale kasdang so nangi ya kane madan football bat hakis nam manwan idon minister hangi kala pa kajikar pa Bang Island, segi ni area juni di Baton, segi New Delhi area Wellington, area Soyong, area Krang, area Dingyang, area Rangskan, area Lincoln, area Kendai Kentoy Balang. Kini ruki skim, Baton Bangala Pa, ngin sayo sengson no sen, kapto kadepo, nganu yatu, kaka egis dong ngisiyo sengson. Kajik pu kijonga, kumunong mikmat kalong ba hakene kaspenti ka pamanta kadang sedang tanggang ni na umsa andai nga don kajing anot bahaman la kawai pakawai ka area ngin don ka balang football kabakum kani hakene kisdam kipanuan ngabar kumunong yalam alam don ka thong don kajing kuncing mut ye di kam di banle ban sulong ave ke kalong le no ei adai ngagrensa ye di kam di basateng kum ka PFC Wellington khat wisdom ma batwi masulan berensam arajar kendala prisai patenta i pai ba jong i jong ti area kila yo ban sim ye ke bas tukir
bakru kilayo kadawai gedisyen na kati ke area kane ka madan kadang dei ka barit kapak dei ka bahe cekum ka kawan pet ya kawe ke jaka hante so yang balik Sumatera kadon ke jaka cu ke kurjana bat kuma ar akar tamiye bat ya ka tairu ngin pendem kamha kanong ka asat jong ka konstitusi bangin yo ka stadium ka bahe hante ru ngin haban fletimot bak rang ki samaj ni kebele kai ya ka football kin sadang mi kita ki kro ki bapnai ha ka wei ka si kane ka stadium umsau ka bangi ni tu kai na tu beswara ki kai football nang ne ka pun mi si bor ki player ki bele kai ha ka super division ha ka first division ha ka second division ha ka third division batrus ki aili nang ne ki mi na sama ki yo kam yo jam ha ka trak kam la ka de sport department la ka de PHE la ka de PWD leng ba ka sa ka bagi don kum ki player football te kum ta ben taru ki don hang me ya ka team ka jongi ka be khon hang te po second division ka ta ki ai ka Soyong boys ba ka ne ru ka boys semi final te kum ta ka kickbox kirweng bagi yo ras do ke final ke ba ta yo ra ngin sa facility de pi hange pada kum sa namar ka ka puram ka ba ngi ki do ka sport ru ngin pet kut puram leng ba ka jin pri ke badan ja ki do ka ai chumi te kum ta wa ma ne jam pi udon leng kat pat pi mdai ban chaptin lek keleng ba ne kai ka don ka do jing e sai tu ya ka dan sara ini jingge rengkat ban sport minister sungi dan kami Ika berkerbang kesini ban pensa jingkan maulang yang i borok. Habang ngapet ya gini ki hak ibarat. Ngapet ya gini ki basong ngi kapen melung ya kemensin ke jong. Handai ngi kum kinong elam kum kinong hikmat. Kenong rem ka bakongsan ya hikmat kalong. Bangin tray ban ai ki syakri ko batam. Namang ni perhat nak benta kalawai jong ni hapret. Ada dokumen banyo i yang ni ke stadium kabai ibu iping hadu kata-kata hapor badang sedang bantrai yang ni ngajuan banyak inti nang ni ngai i ke koram Henry mentah apa yang ni pat kapen kendet ya ka kemat ke jonga bangai i bakat ni ke jimbah brio nala banong no bagani stadium kami ber bat itu stadium ngatra ini biasa ya pet ya ke English Premier League dibacan ginongsong bat kemanan ya lekai ke internet hadu kata-kata te gani ke wei na di stadium nganong no hapo ke jela jongi kandai ke wei ke ban pau ba ke wei ke internet ke wei ke ban ai sisa ke jingmentoi na banta ki kon samla ke jongi ngakan mau ngat por bangidang sedang bakumno banwanra ya kani ka project angli hapo umsaw nga ay kublay ya iba samlen ibala tray sitom hadu kata-kata kamday tang nagaliang jongangan ito ipi kaday nagaliang gajongi bat imare syadu telhi nakabenta kani kaski kabangi wanra nagamota kata kabangi ong naga Ministry of Tribal Affairs mai ila mare ilarung ila persang kat bala ban penbaik yang dijingdon kam ikot Islam syate syapok Delhi ban ngahong i hatu kopor le ya kabadon kam nagaliang jompi hapo Delhi nagaliang gajongale ngin approve baik bangin pa syapok planning syapok finance nagabenta ban wanra ya kani gajingkrang gajompi ban wanra yang di stadium hangni hapo umsa nagaliang gajonga ngasoban ay kublay pi ba samlen dai ke jingtrai sitom ke jongpi bat ke jingtrai ya ringkat lang bangiyo ya kani stadium kumni madarasni nasmo ban kerpat ini pai ba ban ai ke jing thapti nakabenta local MLA jongpi belatrai sitom nakabenta ban warra kani stadium kumni damdai ke jingtrai lang ngani tupi nginumla ban penulong kumni bangakan mau hatu kopor kumlaong di MLA jongpi bakat no hadian bang iladap alat ya kekam kawan no kejingja ke besusi ba ilit bakar kerang lasim no
kublai selagi. Miladon gejing terperkat ngelek kumdo. Henry kukhoni jongi wan mi sanga bat ngi keren lang bat iba samne nang to por idang long minister jong PhD. Hapo kam rajongi. To bengin ya penbaik but ya ni kam nang bengin yo ban pentrai sakmat bagani ka skim kan nomla. Ban sukumen ban ong hang ni. Ban ai kublai ya i kontraktor bala tresitam. Umdai tang kali ke jaga syong kumni ke bangi i ngatrai di pai ba kim parung si sepok ru. Bagani ke stadium ngilasnaru ya ke dressing room di bapaka bat ki proper toilet di jaga sum jaga sai nagbenta itim nagbenta ki nong ilakai. Ngatrai pi pasyong situ pimpat i sepok kay ke badan. Bat sepok idon ki dressing room idon kita kijing penang kam ibang lapang kre kat kum kani ke jok ke pemerintah. Kenang bahkan pensuk yakin nong ilakai ki jongi. Bat kani kadai kawai ke stadium bat kani kadai kawai na kabang nila mang terpang nakaliang ka gomen ke jongi hapro kawai ke stadium. Namar ngakwa panong ya piang ne ba umdai bangin perkhat bangin penitenat bangin wanra ya ki stadium laningin snai ki stadium tanghapo sorsilong. Henry menda kasin nakaliang ka gomen ke jongi ngi perkhat punglo bangin peniar bat ngintai ngin manra iki infrastructure ki bobiang syakathai nong kendong lu bat ni sukumen chisha ba hang ni mita swingi i ya kane ke stadium ko blang biang nalong sana bat nakaliang jong ka gomen ngin itu ipi idatai ya stadium ki bapaka mudata pinong katai ke JN complex katai ka wai ka ba barok ngi itip hagapon barang wan ka ailik hapo meglia hapo shalom nakan mau bakat no ki pai ba ki jinjar nama ki jaga syong indai ki bobiang kenengan itu ebi ba ka JN complex ke stadium mentang ila sedang bantai ban upgrade ban renovate ya ka syak ke state of art stadium ka ban yakot por bat ki ta ki stadium ki badan keleng ka perkai ba ka tay ki jingtrai kelaya syakmat handai nga ong ebi kumbang laong mentan ba umdai tang hapo shalom Henry keleng kari kabai kejongi. Aku apa nong yapi? Kumbaga jekran bagi ba samlen. Idon gibawang ba Minister jongga sports imat ulara kambun yang kijing mentoy sepok ke konstituensi lejong. Ngong tang gawai. Baya kijing mentoy ngabra segi konstituensi barohi. Tang bangong yapi. Lada kiu ke konstituensi, kiu ke state ke jongi. Lada konstituensi mendoni ai kamdan jumut. Sedai na takadaw kani ke soyong konstituensi. Kabang iyo snow bampat judon kini ki mini stadium lan stadium ki bapaka. Ngaso komen ba mentak sing iyo men play pa ko. Bag ngangek scam ringkat bat i local MLA jongpi. Ibalabu syanga daga DO letters. Na benda katukan ni ki circle, katukan ni ki area ki banginang kau ni ki madan football. Ngangit skam banganang yang penbaik bagi, bat nganang aisu umdai tanggani ke stadium Arthur kendai kolak madarsi. Bat nakaliang na jonga, nganang yetray, umdai tang hangni ako konstituensi soyong, umdai tang ha konstituensi maukan ro, handai nagbanta ka state i brokaway. Dan wanra sisya, ya kata ke jingmentoy, na benta ki khon samla ki wei ki jongi maginang la ban kiu ki kamela kai ndai ta ka football ru ki bon ki wei ki jingla kai ru ngi benta bagi kena samla jongi ki don ka sap kopong bang ngek skam bagani kamadan kan ai shisha ya kata ke jingmen toy na benta ki nong shong snong je kumchong ila poi shaga bukut jong ka tup kubor sa chisen pan kublai shibon ye pi baro tan hadu begne shembiang kublai shibon